mani pi baro ki khna bat ki bahe ki belasan ru ki bepet ya kani ke program ngi ptiang so bhai pi sha kani ke program ha kani ke step ti shwa bi ya chaprang tu ngi let lang U Blei ha ki jingrwai ku pa jungi bahabneng you want to see pat atrai kama jong me atrai kani ke step ban ai ke jingo yami ko pa ha ka ba me meladon ka bat ni kan ni ka tayo ko bla let no bat mela penlong ni kum ni long atrai ha ka bangi la atrai bandon ni ka program ha ka ni ka ski ka balong ka ski ka ba crowd ka ba kentang ka jong me try don kat atrai bat ka ni ka jingiathuhkhana ka jong ni na du ka ba dang ha du ka ba kut don ka pai wei nong shimman tan du inong police dang ki nongwai lempat ke jingiat selok nak Ktien ke jong me yakini baro ngi pan bangi khot kerpat kerteng kebadan bor tam ke jong Jesus Christ ban Nazareth menta hadu la krtaru amen hakani ka por yin yo ke jingpule dang badwai na irida care wajri but hadin ke jingpule dang badwai na irida care wajri ngin sa yo ya ka special number na I hami wajri nang ta I Irvin khongshe I Gladinia khongshe but I Rainiel Joshua Potty kini sawut kin sa ai ka special number ka jongki but hashwa bing ni osngo ya ka jingpule dang badwai but ka special number nyanwai lang ya ka jingwai na ka himbok ka jingwai ka bandrius pa saw Shop ngin litlang ha jingrwai ngan pule katu kat ni na ka Ktien U Blei ka papila ban syam na Marcos lenong basaw dekat balai pusan hadu saw puwei Joshua lenong baningkong dekat bakendai but Hebrew lenong ba kat lai dekat bapra ki Ktien ki ba ong kumnya ula ong ru haki ha kata kasni haba la jan miet yang ngin yelet shishiliang haba kilalet kila ie not te yau pat ba kila let lami u kumba ulong ha kalieng hemdai dan ki wei pat ru kilieng lambat u tilaki ke eryong ka bakrau bat ki jingat pulung kila phalo shakalieng kat ban sa pendap yaka u te uladan ha ka tudong kalieng bau yo thia ha ki singkhle ki te ki kirsiu yo u bat ki ong ha u ko kunrat mem su nyeu satya bangin sayam haba ula khite ula sneng ya kale air but ula ong ya kaduriao long jai wat khi shu kumta kata kale air kala jam jai but kalang ru ka bajai e ula ong te haki balai philong ki jingsheptieng kata kumno ba phin patdan ka Jingngiet hinrei ki jingsheptieng shi kat dei e but kila ya kran paralok hi uni ulong u ai shisha pat kale air ru pakaduriao dei ki yako ngo e u hab
tu ngam shem la hukum yami tulong baklan bat ubashlur bha wat tiang lemni wat kyu namar utrai U Blei jong mi udan rengkat bat mi kach kaba mileng ujisu kres ulong ujo men hinin bat bynta bat shabam jukun to ini doi kukpa jini bahabenengi aingo yami bamila dan ringkat bat ngi kom ki khun khna hakaban in shakri bat pendan buram ya Ktien ke jong mi trai shimti yangi hakini kisngi haki jingrwai ki jingduai ba ke jingya selok na Ktien ke jong mi shimti ki khun hap ki bupuan hakani birthday Jingngiet rupa mila shashko yakani ke jingduai ke berit ke jonga haksteng jisu ngi duai amen Blei shubo ni gitu ki hap ki berit ki bla ai ya ki ya katu jingwai U Blei nang kerkui pi ki hap ki berit dia ngan sedang no ya ke jingkren ke jonga ke ni ke step ke jinghikai nang Ktien ke jong Blei ke ni ke step ke long shpang ujisu bat ki sunra jong u ha ka lieng kanungun na pi ki bla ju shong lieng kanungun ha okay ki don ki khna hang ni ki bla ju yo shong lieng nang ta ba pi ki ba pet ya ke ni ke YouTube hang ni bla ju shong lieng Lada pidon hayeng benta pin ong kumnu ong hoot hala ong hoot ngeju shong lieng ta shumudur ha ko pon pidang shong ha ka lieng kensan kawan ka eryong nang ta so slap nang ta ska leili so perthat ni so tieng nei em kini ki hap ki barat hang ni pi so tieng to kum kata ka jingja ngani thu ye pi ki khna ha ka ni ka step ha ko we ka ski ujisu bat ki senra jong u kilayat keleng saudong ki jaka bat ujisu kata kasni ula kumang ong ula let bon ki jaka ula let ai ki jinghikai nang ta ula let shibon ki kamba haman la ki jaka ki ba ula let on dala ka wan kamien ujisu lo ong ya la ki senran yang ini let sha shiliang jong ka ni ka duriau Galilee te kum tahi ki senran jong uru kilai ko gu ki to kan ra to try to ngine let pat kilai ki wa kata ka lien ban ya let lang pa ujisu sha shiliang kata ka duriau te ka padang shong kata ka lieng ni na maru jisu kan ma ngong MP ule ayu jisu baro shi sngi ule ayu ulayat baro ko we ki baro ki jaka ula let ya lap ula ai jinghikai nang tau let sa ayu de ula let ki kamba nang tau la that kalau de ka por jambir ba jisu ula that ti kum tau la shong ha todong jong ka lieng
Pek kini kedor hang ni, pi kini ketedong jong kaliang, ulah syong ha ketedong jong kani kaliang, nang ta idan i singkli i pelo. Ha i belong cushion kum tu syong ulah dem ye la ka clear baru la yo ka tia hang ta. Ti kat ba Jisu dang syong kata kaliang ala ong ule ayu ulah sam tia deh. Kum tau la dem ye la ka clear ka singkli baru la tia ha tedong jong ka liang. Kat ba Jisu dang tia hang ta kinsan kalabe kal air. Bat kata kal air kalanang jur ta kal air. Nani lawan kita ki jing at pelung jong ki ka kala palo pa ini kador PM ni kador hang ni ki jing at pelung jong kini ki kala pendap lanang dap at pelung kum tu ka keti ka tu lanang kenti ha kaliang la jan chlei sa kaliang ani hang ta ki sendan kalai ti ani kalai ti ki sendan kalai kio kalai tieng dei kyong ya ni le kersiu Jisu ti kum ta ki la le ko kenrat mem senyo si menginyam mengiru mem tiang mem senyo menginyam kum tahu Jisu laki bat ulah senang ye kal air bat ye keduriau uang gunu Jisu long jai wat ki sho kum tahi kata kal air kala long jai tamar sendap ong kum ta kata kal air pak keduriau kala jayu kala long jai Jisu la pai shalaki senran pi kini kador hang ni Jisu pai shalaki senran upet yeki baduong belai bilong Jingsheptieng kata belai ko senran jong ha belai bilong Jingsheptieng do kata kumnute pemdan ke jingeng ni kata ka Jingsheptieng ju kini ke senran kala pelengok sesai Jisu badio kini ki senran jong ki telot sisha kata ka jingiat jong ki na lor bakilayo isi bon ki kampak bula le ya ha kata ka jing long confuse ka jing bamla so tho kimla sho pan so tho manu ki ni bakal eru ka jai kal er yong ti ka duriau ru ka kongo kal eru ka kongo ni kilai puson kilai perkhat kum ta after a few minutes kum tu suki kila puson berkelas tang pen so tho bleng kat nu ki jing ma kat nu ki jing kat nu ki jing snow ki jing snew ki long ka bening kong baki dei ben le kom ki senran ki jong trai kom ki nong bot ki jong trai ka long ban pai ban le cha Jisu okay ti kom ta ka ni ka jingja Jisu upen jai ya kal air ka balong kum ka air yong kahikai bat pen so tho yang ngi ki khna bat yang ngi ki bala sanru bat teng ni mat ki jing ni mat ki jing ting ni mat ki jing sir ha ka ni ka jing im ka jongi pat kini ki penlong yang benlong confuse bangin long syong sir nei em shime ka ni ka nuksa jong ka ni ka klamiu ka ni ka bynta ka klamiu tu thu yang COVID-19 very good COVID-19 ka bangim tip lanu ka ni ka klam kan kut ru dei ne em pitip lanu Pi, dan apa yang jom ni shoy syong sian ni teng shoy song kuslai ni shoy Jingsheptieng ni so mati tep ke ka banja naman belai ngi so kuslai belai ngi so tieng begin tep ke ka banja dei ngi tep ke ka banja la shai hinre kum ki khonu blei ngi dei ban ngai ba Jisu udan bat ngi pi osngo baro kini ki khna hang ni ki ba pet yang pi osngo ngi dei ban long kum no ni dei ban nget bo Jisu udan bat ni pikin mau em bo Jisu ong halaki senran wat tieng ngadon manga tikum ta kumjuh ru ngitip kumbala puli meneh nado itu ikin ma plus ngap ha ni em itu ba puli sedang meneh pias ngap itu ba puli sedang meneh ila puli ke ni ka versi dei ni em bo Jisu Long bangim dei ban long kiba tieng dei ni dei ban nget ha namar Jisu dei long kumjuh minta bat chiduk ki bom jukot utu Jisu uba penjai kal yong hakaduriau Galilea penjai ru ya new virus bat spread long ringkat bat ni bat yarap yang ni ro bangin long kita ki kena lembat kini ki samla ki pet yang abanta kini ki belahe lasan imei papa bangin long ki ba shlur kini ki long kintiat ki bangi dei ban le menta kum ki kena
Number 1, ngide ban long kiba start akan ukom. Bagin buat ki guidelines, ki jing tha bala buat da ka sarkar dai ni em ka sarkar ko ongkum nu yangi. Deng mas. Nga bang akren mentang ngadon marwe ki kena pe kini ki bisong sini ki jengai bhana nga kadon ke distance. Ni maintain dai ni em ka social distancing. Right, very good. Ti nang ta pe deng ngide ban buat ki guidelines, ki jing tha bala buat da ka health department da ka sarkar. Number 2, ngide ban ken mau ba ujisu long control mo bat aka baro unya da bot undon ren kat bat ni ni don ha ki yeng ki sem ki jong ni la ni shanu bagi let ngide ban ken mau. Number 2. Number 3, ngide ban dwai klem da pot ngim dei ban kelet ban dwai ngim dei ban dwai min step min ngi min miet ngi dei ban dwai ngim dei tam ban dwai ban long selfish ban dwai tangele dia ngi dei ban dwai ru iki bahayeng bahasem jengi ki parlok parjor jengi ki paramarjan jengi nang tangi dei ban dwai ki brio ka perthai ru ki bayo pang no new virus, okay, ngi dei ban dwai na ka benta ka jomki but baru ki brio hakani ka perthai ru ngi dei ban ken mawi ki mo ngi dei ban dwai ki leaders ki jangi ngi dei ban dwai ki teachers ki jangi ngi dei ban kumbang ong ngi dei ban dwai klem daput kat bangila ban ken mau ngin bo ki jing dwai. Point 4, ngi dei ban puli ka Ktien ka jong Blei man kasni om tang kata mdei tang ban puli Bible ladep ngi dei ban dwai ru ngi teng ni shit kelet ni em ni langsung best plat bingin rai kini ki jingrwai VH1 dei mentah bagi yosting yo ban pet kini ndrei fit man la kasni dei ban rai ru ki jingrwai ya ro ya U Blei hanu bagi don ki exam ki jong ngi don ha linti singking lagi kwa ban rai ro U Blei compare hangnu bagi don ka point ka ba san kapakat do ni dei banang ban utilize ni pendon kam ya kani kaport kini ki khna man tangi pat long school dei ni em tingi dei don hieng tingi dei banang ban utilize ni dei banang ban pendon kam kani kaport bingi don om bangin shong hieng bro shi singi shu pet TV shu le mobile phone ho ni le mobile phone namar bale ki send assignment ki send notes ki send dei ni em ni don class ling ba ka mobile phone ling ba ka computer tang bang ini benang ro hadin bang ladap ban pendap kita ki homework ki assignments jingi bang yon ki school ki college ki jangi ngi hap ru ban pendon kam hok kini kapor ka nukur kom doing productive work kum ka hobby ka bang idon ka nu bagi so tanat ka nu ka kam ka bang so tanat ka nu hobby bang so tanat ni dei ban nang pen bha shushu ikatuka ha kanu ka kam ka bagi don interest but I bakata ka hobby juni lani kata ka interest ka jongi kan pendon burom ya U Blei minta bagi dan kena kum ni but onda ni lahe alasan ru kumjuh tiki hep ki berit ki badon hang ni but ki ba pet lingba ki mobile phone jong pi lingba ki computer jong pi nganget pin la sha score ba kan ni kastam te ashwa bangan penkut ngakwa penkin mau ya kini ba ujisu ukwa ai ka jinget jongi om ka jingsheptieng ujisu ukwa ai ka jinget jongi om ya ka jingsheptieng ti kum ki hep ki berin lem mingi ki balahe la sanru ni dei ban bu ban bet ya laki khamat sha ujisu bat ni dei ban jied ya ka jinget halor ka jingsheptieng na kabenta ka burom U Blei. Amen. A long time ago in a beautiful place, children were gathered round Jesus. He blessed and he taught as they felt of his love. Each saw the tears on his face.
My name is Wan Khynnah To Iaroh, and now I will sing a song, Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross, my debts to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross, my debts to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Thank you. Nongthymmai bashina nong phut ban bynta ngat pule kawai kapot chika pakerten U Blei Jingngiet. U Blei thau ki simba ro batiu bharong la Jied. Halor Ktien Iaroh U Blei long Jingngiet. Iwe simning in am hap khangka jingti pipa. U ki simrit banya rap U Blei Jingngiet. U Blei tiu lili u thau ka jinghado shisha. U ki tiu kula basa U Blei Jingngiet. Mình long ki sin tiu jong u trai bat pin U Blei. Mình tang san tong ki khul pranai U Blei Jingngiet. U Blei Jingngiet U Blei Jingngiet. Ada ki simba rit U Blei Jingngiet. U Blei shibun. Ni ai U Blei ye abige Jingsheptieng U Blei dang kerkhui phi ti mentai la poish ka bawai jong kani ke jingiseng ke jongi but ni ai U Blei baro kino ishim mentai ke blai don bynta ha kani ka program to ngine let lang shau Blei ke jingtuai bat ngakerpat dia baro kini ki khna ke bapet ya kani ka program bagini yeng lang ini ong lang ya ke jingtuai utrai to ngine duai kok pa ji bahabneng long ke bakhoi ke kerteng ke jome Wan Khynnah ke jome long ke mon ke jome ha ka khndo ko bahabneng to ai ni menta ke jingbam ke jingi kapala ke sni to ma bro ni rengkang jingi ko bangi ro ma ki bless ni ni to wat elami ni shim jingpen shai ro re sumari ni na bas ni na ba jome long Khynnah ka bor bat ka buram ro halakrta amen. Pada kabawai no to ai ba ka jing ai a ke jong u Jesus Christ ka jing et pa U Blei pa lembat ka jing selok se makhoi kine long rengkat bat kini ki hebrid baro ha kini ka ri khasi jainte ka jongi lembat keleng satlak ka perthai menta hadu ala kertaru amen.